ka New Trap Integrated Territorial Organization hitu kala ai jing mod chaka expert committee ka ban pej banya ban pen kelai ka reservation policy khat kandai spa nya puar baka bha kam dei ban tre kam tang ha ka yo kam yo jam hendrai ka dei ban tre kam lang ha ka benta jong ka puli puti habakran sigilat pathai kubor din ke jingwan IT ya ka kot ai jing mod cha office trai kam ka expert committee ha ka khat sau tarik ujliu arja arpsau u president ka hitu u ba don bok khar ulaong baya ka reservation policy dei ban pen bet banya kat kum ka jingbon pat kata ki khasi jain tia bat garo session ni na kalian jong ka hitung ila wan sini ke sekretariat kani ka phang jong ka reservation kam dei suk bat mai ngi dengi la ya kerana ko por bang lai bendu bang lai ko sarkar di ko nengkong ngi ngan subatai pi hadin bengila observe ma ngaya kani ka jingthok tengila ashadini kemtian sa ngila hadin bengi observe ngila i be gitu ka resolution number per aspa ar new kuwait spa lai pra dated khatar January khas pa new ar ka reservation policy hi ka specified be tangaya ka kam ka jam te habi de pat kani kumba pitip hi bat lai ka seng hitu klami sakmat antho ka sarkar perhatian bagalah thok hadin baga sarkar kam hajubat ngila appeal hakot hadin bala intervene na kot lengba kani ka sthi number 4 kaba number PR AR Republik atau apply soko dated kandai ar hakaba ki respond no lengba red petition number 6 PR apply kala clearly to the principle but spirit reservation policy la extend hapo ki admission to the state government institution abi david ka higher and professional studies through conventional practice the hak suggestion ban ni ai kumne ba ka state reservation policy karban expand the ka konthop je ka reservation habo ye david kanika educational purposes ka konthop ye ka higher and professional studies kata kam kom kebaar pat ban implement ye ka percentage yang ka reservation abi de ki garo khase banjentia bahkan dei no base hak jing ban brio la ne based on population kata total percentage ke berapa persen dikasih jentia bat garo kebalai hapo gini ki district pat ki subdivisional level ke combine ke percentage ke kani ka reservation ye ka khasi jentia garo ka dei berapa persen te kani contain preference kadai ban nakalian gujungi ngil I suggestion pa kani ka preference kadai ban pendam lane ini contain preference kadai ban untuk no permanently kenang ba baro khwat kini ki khasi jentia karo kinyo lat ban thep hang kam hapo ka district jongki namar baling I suggestion gumni namar bilai hi kani ke jingkor do kam kor group ja telada so ai bitang specific ye gitu ki lokal komon hagajing sungu gujungi kamlong ko ha tekat kum ka jok ko ba ong ban pen kelai kata reservation nakalian gujungi ye kata ngi ai ka suggestion but habi dei pat bat kane ka 4% ye kini ki unreserved general category ki dei ban haben don ye kini ki artli criteria ka ba status studies in the state of Meghalaya for maximum of 5 years from the Anganwadi or preschool secondary level totaling 15 years as per the NEP katakan National Education Policy atau AFOP te nakalian ni kedi kita ki southly ki jing ai chumot lene ka institution habi te pat kanika bahak Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shafi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya